Nangkiew Irat Sports Club kelab Pynliem no ia ka Shillong Lajong Football Club the Laigo la Argol ha ka jinga ka jong ka Shillong Premier League ka balalong menta ka janmiet ha madan ya ka jong ka MFA Turf Polo Ground Shillong jong ka Lumpung OC Blue Shillong Premier League bala pelong da ka Shillong Sports Association SSA bat ka Meghalaya Football Association. Menyo!